Mentah kasngi khandai tarik lalangkot arhajar arpun riu, kakon hun ke samla jong ka balang ngatling jong ka sun ke bahan riu, kala pelong ya kejang kenduk lang ka ba sisin sistem jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement ha kondahor Paris Hari Boy District, kepala sedang mentah kasngi bahkan kut ha kharwai tarik sengi bulai. Ki samla kala poi nagi Paris bapero pen kala poi ha kene kejang kenduk lang ke badai naga sun ke bahan riu kala kot chakanyos pangut. Bulawan banyasim mentah ha kene ke jingya kendo kebashi sin sistem. Ya kelama jong kejia kendo lang kisamla kum kadak ban pli ya kene kejia lang la penher da kong rona khamdej ke MDC jong kanong po constituency. Ha kejia don lang u parish priest jong ka kandahor parish u Father John Paul Simsat nang ta u Father Raphael Risterland Mayong ki brother sister kinokit kam jong ka sun ke bahan riu bar kisamla jong ki hinru telik paris ki bahap apo kene ka sun ke bahan riu. Kalau wei jong ka balang ka jongi ka syong ha ki jong pi ki samla nadu mene la address ya ba sirir yong ana bala tumen i ka por ka jong i ila ya le ban contribute ban no seniang na ka banta ngatharai ka ne ka youth convention ka jong pi mensuang idon ka RBCYL mo Riboy Youth Convention mentangi la che ni ka keteng ngatharai ka de ka chingelam jong kine la da kam de ka chingelam jong uba siril bat ka tim ka jong i long namar ba ki don na ki baprat lenti ngakwa ba me piru pin long ki nong prat lenti kenang ba kani ka youth convention ka ba ka no ka ba Banrio kani ka de ka youth convention ka Banrio ka banyo kandang kam improve susu kandang kam itemat kandang kam long life di kadang la ban kring sibu Habangaso mangga manji hang no medon na try babha shano meja hajin wai na kho habajing it yang na kam na man ko Shano me don na try man